him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba saw. Kata kaba la long naduh myndang nyngkong, ïa kaba ngi la ïohsngew, ïa kaba ngi la ïohi da la ki khmat, ïa kaba ngi la khmih shynna, bad ngi la ïoh twad da la ki kti shaphang ka ktien ka jingim, ïa kata ka jingim la pyni ha ba paw, bad ngi la ïohi ïa ka, bad ngi la ai sakhi ïa ka, bad pynbna ha phi ïa ka jingim bymjukut, kaba la don bad u Kpa, bad ïa kaba la pyni ha ngi ha ba paw. Ïa kata kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohsngew ngi pynbna ha phi ruh, khnang ba phin dup ïasyllok lang bad ngi. Bad ka jingïasyllok jong ngi ka long bad u Kpa lem bad u Khun jong u, u Jisu Khrist. Bad ngi thoh ïa kane khnang ba ka jingkmen jong ngi kan dup long pura. Ka ktien jong u Trai. Ka Salm ba 97. To shet kmen ha u Trai phi ki riewhok. U Trai u long syiem, to ka pyrthei kan shet kmen. To ki dewlynnong ba bun kin ïakmen. U lyoh bad ka jingdum synñia ki sop ïa u. Ka hok bad ka jingleh hok ki long ka nongrim ka khet jong u. To shet kmen ha u Trai phi ki riewhok. Ki lumbah ki um kum ka bthing ha khmat ka khmat jong u Trai, ha khmat ka khmat jong u Trai jong ka pyrthei baroh. Ka sahit bneng ki pynbna ïa ka hok jong u. Ki paidbynriew baroh ki ïohi ïa ka burom jong u. To shet kmen ha u Trai phi ki riewhok. Ka jingshai ka shad ïa ki bahok, bad ka jingkmen ïa ki babeit ka dohnud. To shet kmen ha u Trai phi ki riewhok. Ha ka jingkynmaw ïa ka jingkhuid jong u, to ainguh. To shet kmen ha u Trai phi ki riewhok. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 2 haduh ba 8. Ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ka Maria Magdalena ka la mareh bad ka la leit sha u Simon Petrus bad sha uta uwei pat u synran, uta uba u Jisu u ïeit. Bad ka la ong ha ki, ki la shim noh ïa u Trai na ka jingtep, bad ngim tip haei ki la buh ïa u. Kumta u Petrus u la mih lem bad uta uwei pat u synran, bad ki la leit sha ka jingtep. Baroh arngut ki la ïa mareh lang, hynrei uta uwei pat u synran u la mareh kham stet ban ïa u Petrus, bad u la poi nyngkong ha jingtep. Bad u la dem ban peit shapoh, bad u ïohi ïa ki jaiñ linen ba synjor hangta, hynrei um shym rung shapoh. Te u Simon Petrus, uba la bud ïa u, u la poi bad u la rung beit beit shapoh jingtep. U la ïohi ïa ki jaiñ linen ba synjor bad ïa ka jaiñ kaba sop ïa ka khlieh jong u, ka bym shym don lang bad ki jaiñ linen, hynrei la khylliap ïa ka la ka jong ha kawei ka jaka. Te uta uwei pat u synran, uta uba la poi nyngkong ha ka jingtep, u la rung ma u ruh, u la ïohi bad u la ngeit. Ka Gospel jong u Trai.